nekapor pan nga ngaya nekapor ya kapan penremjur ya kaneka jinglong kuman jong kaneka sorkar bat nga dawa badai ya kapan pensengeno si sendon ya kaneka project kemet jong chief minister bat ki minister ki jong ka project kemet jong kaneka sorkar kaba hangahi kadai kam don nrai kadai tang kajing mang kajing thmu lepa jong sorkar kumno nang taman penjot ya ki kon samla jingi ki kon samla sinrang ki bon manta ki langop how drugs ki langop hakakian hadai manta ki latmun amta sawan pengop ki kon samla kan the jingi hakikam dimet hakikam nuti kumba laong daki nang yalam ba manswa te sungobha wat yai shakmat ya kaneka project ka jong pi bat singeno ya ka mardor bat wat penbor yangi bangin simpat ya ki sinjam ki bakam teng e nang nai shakmat jingsisha ngangas ngau bakine kinong yalam jong ka sarkar nado chief minister ki bepat ki minister ki lade pan ngau larang babangi ki kun samla ki badang dei tangkum ki persa ki kun ki jong ki hendai ngin mi mangi shakmat kin mi maki kini kun samla shakmat ban pen i ya ka jing luna jong ki hendai ha ka jingsisha ki lade ya ka ban don kata ka jing ngau ka jing etip lem hendai pen ban ki kloy ya ka ban ya darab jot ya lade ban pen kesan ya na ka sngi sha ka sngi hendai ban simpat ki sinjam ki badai biang tm ngangas ngau ban kentu iki bagi kin mau baga jinga dai jengki berupaya ba kakham long hakmat ban ya kata ka image jengki hakmat ki waipan kita ki perlok corporate ki jengki. I would like to take also this opportunity to motivate our honorable chief minister of Meghalaya Shri Conrad Sangma to think rationally because his relationship with the commoners and him being attentive to the voice of the people of Meghalaya is more important and is hard and it is needed to be heard by him rather than for him to keep trying to protect his image in front of his crony corporate friends. For myself, I take this project as nothing but I should term it as what we call as that crony capitalism. Hangangi simet nga shem. Baka neka project kamde ke hindi kita kabangi kot the crony capitalism kapada itang tawan penyolong ya ki way pat but kam don shu da kumway. Te sa sisin pan nga kot lang ru yaki kon samla hapo ka bri uhnyo trem. Hapo ka jela makala jing ban mi shakmat ban ai ka jing karsan ratba ya ka neka seng. Bat bangin mi shakmat bangin pentikena ya ka jing singain. Jong ka mentabat kala syai ka jengi kapor kala de bangin raihi dalade ya kala syai kala singi jengi omshu bangin nang sania hai kini kinong yalam diri kinong yalam ki basula lilam lut ya kat kabadon namara dasania haki compare kam kalang kumbasu sania hakilo de mino shakmat pen i ya ka boy ya ka bor jong pi kana bangin laban pen kongu ya kana ka jinglong arrogant jong kine kilai sansnem bat kentang yawai sa sisin pan ngapan ken mau ya barok lang bat kham tam ya ka sarkar jon Conrad Sangma wat tenju than yangi ki khon samla bat wat persyang ru ya ka ban yai pengop ya ka ban exploit yangi da kira kilti ki babun jai ila don ya ka kadan pule puthi ila don ya jinang jing start ki jinang jitip ke babiang ngidang biang ke bormet ke bor perkhan ban labar kata wat persyang bani lekai bat kita ke barang biang ha ke bormet ke bor perkhan yo pi babe menta kasni menta ka por phila bandei ke bakrau phede ban la bandei ru kisim ka pisngau ba amdon syu kan mapi ndai kan mau ba yo la syai la sisngi pin sakla merau pin sakla paiba bat ya lap ka jing babe na ka benta jong pi lada pi kwa ban teng kana ka benta jong jing sekri sngau bhale ya ka badai lemda kumta yin pensang thaino ya pi bada dangi ha ban sim da ka baju bor justiru